ki khubor ka Batisi TV. Lawan ra ashapi dak Orange Nissan Looms Hope Ho near Fire Brigade Shillong, ringkat bat ka M Crown Hotel Kendailat Shillong, ka Three Olives Restaurant, bala play nakbentaban Shakriya P, hapo ka jingada jong ka Bio Bubble Antivirus Coating, ringkat ka Cosmic Kingdom, ka Jakai Lekai Bapaw ha Shillong, bala yada na ka Bio Bubble Antivirus Coating, bala le da ka Meva Enterprise. Chairman Jong Confederation of Meghalaya and Social Organization uba Robert June Kharjarin ulakentho ye ke jingkam jong ulat ke jela dangshen bala da pentrai kam ye ke inline permit kan kta ye ki kam jungok kai perthai ha ke jela Meghalaya haba ye keren bat ka Batisi TV uba Robert ulaong bala da yenujor bat ke jela Sikkim ka badon ya ki prohibited area permit bat ke restricted area permit Kinong jengok kai perthai ki khambun bha ha ke jilla Sikkim ban ha ke jilla Meghalaya. Ulakan thoru ke jingkren jong ulat ke jilla Usatyapal Malik kadai tang ke jingkren ke ba klem datip ya ke jing shisha bat kadai tang ke jingkren ke ba udon ya ke jing sngau ke ba naladi shimed. Pikdon ki statement jong governor ki ba uang bala datrekam ka LP kan kta ya ka tourism bat kan kta ru ya ka investor la ni ya ka development ngaso bon ong ba kani ge jingkren ka ba omsim lakran halor ki ngorim ki ba sisa. It's not based on facts. Ngilapan ya ki data ki ba hakajing yo ba jongi pini compare ya ka inflow jong ki tourist Sikkim kabadon ka RAP ka restricted area permit ka ba omsha ki foreigner bandrung ka Sikkim kelam permit bab ia ka inflow jong ki tourist ha makhlia ka bomdon ka RAP ki foreigner ki wan bet sane ki layo visa ki wan ha Sikkim ki ha banyo saka RAP la ni ka PAP ngilap bakat kum ga data kadang tam ka Sikkim Malaysia Sausha ya ka makhlia ha ka jingdon ki foreign tourist ma beli ka Sikkim kala ban invest kalak ban promote kalak ban snaik infrastructure kiba biang na tadaw ka krim rengi sani ki don ki tourist spot kiba don huge potential kum ka chaka jongi hamokorat phinlet ka surok pi wat souru pangmet de banyai timunu hi banlet wat khasiru thak banlet chagi sigi chakan ka dong phinpet ka area nong na phinpet ki area hajinte hill katungi tang ban snaik ka surok ru umla timunu ban Tinat kanau ngaso ban ong ba ka ILP ka effect ya ka tourism kalau bakala pek ka aronsal mata ka don ka ILP basuk pa ban yo ILP aronsal no beli kidon kita ka ILP ngila ban su armenit ngala ban upload di dokumen jong ha website ke jong ki ngalayo ke jingdon jong ka internet ke jingdon jong ka teknologi mata kala ban subsibun yangi bat kanong effect ya tourism kata di ka we ka ba apat la da pek ya ka lada pinpet ko ang baka IAP ka ta ng kta ya ka development pingan IAP ka data hundir mo ngini nujor ya ki likely ka ILP state bat ka makhlia ya Nagaland Mizoram bat ka Arunachal bat ka makhlia na pinpet ha ka 11 5-year plan 11 5-year plan gadi abza khanyo ka takharar lada pinpet ha ka tu ka 5 years plan ka GDP jong ka Arunachal bat ka Mizoram ka kham ka badon ILP ka kham he ban ka GDP jong Meghalaya TP ong kumno ong baka ka ILP ka effect ngan kut ya ka data pi ka GDP jong ka Arunachal ka di 9.4 to 4 ka jong ka Mizoram ka di 11% ka Meghalaya ka di 8.1 hot ka Nagaland ka tali tang 6.2 ka Nagaland ka hiar ngitip ka problem jong inaga hadu mata ke padon ya ka political solution ke jongki kadon ka urgency problem ka bajur ka bay compare ba you extend ti habakut ka LP ka mli ka faktor ka banrai ya ka development hi ka LP ngi se ong bakal lakum ka tu visa ka ba pi apply for foreign country tang ba namar ba pihaban apply visa kamut bagi industri ki factory na ki kim invest yo hatagari ka India ka don sibun ka foreign direct investment mentang government lay ka clear what FDI ha retail ro
pi ha India ki bopon ki company na bari bakila ban invest kila ban wan hang ne kamut bagi tu company yang don kam visa syu te kumju ya KLP lada ki company ki wan ban invest hama khalia kamut bakim lada bakin kinomio ya KLP ki apply ki la on penbiang ikot kisla ki ya thu sai ki wan le ayu hang ni lada ki ong bangi wan nam ta ban promote ya ka business lai ki no da wasuk ya KLP tina kadang ngam yo iba kan don kan no ka effect la ne ka discourage ya ki investor bakin invest hama khalia hanrei khnang bangila ban khring ya ki investor ngi hab on penbiang ya ka policy ka jongi let hapo kini ki kharkhana mata interview kini ki investor kawai na ki faktor ki ba ki kharkhana kintre banaman invest hama khlia kalong ba tangka power sector umdan kalat hajaka ba kinyo banthit na ke MECL ki haban snal ka jong grid tangma pelut atau grid rula la sitom kajing bombiang jong ki marpo khandau ben penbiang itu ki grid ben penbiang atau factory hab illegally purchase ki cool bade ki wi bombiang kata ka policy ka bangi don tikidon sa ki wi ki issue ti henry nganyo iba kini ki de ki ba ngila dem penkut no but last ka bang skwa ban ong ba namar bo ne governor ba haswa bo ne governor udai na parti BJP hato unut ban ong ha Manipur pakajing pentrikam ya KLP ha Manipur kalong la kajing temu pentronya ka tourist industry ha Manipur unut pandai ong hapo Manipur ba u Amit Shah la ka union government ka ILP ha Manipur da kajing temu pentrony ya ki investor ha Manipur kinun tolet Arun Shal menta da unut ban ong ba wengno ya KLP na Arun Shal kenang bagi investor bat ka tourism kan flow haki state badon ka BJP government ha ka session ka bang sudep jong ka Arun Shal ki pass yo resolution we ki pass babar we Arun Shal Pradesh de banampo sik schedule alor bagi don ILP ar ki pass ba ya ka article lais pa nyokhui h tangam bakala kabedi ya ka Arun Shal ngaban cross ka dinam de ka h malai spa nyokhui bun ki ong ba de pun klan su ya tu article ka badon ke bolong more strengthen more region kanagalan ke ba borok sekata ka dispur kam hap opo KLP mentai penhap ka kataru nagalan ka BJP ka don ka government ke don adu prangut ke melian tu pina takadau kini ki basu kwa ban dilikai ya ka proses ka basak menta kalong ba tanggawe jingkeli ya ka NDA government ya ka home ministry kalong ba ka home ministry bat NDA government kalong serius ne am banyada ya ki jep du ripat ki jong ya jalan ki don nam kata ka political will ban protect ban safeguard ban defend ya ka identity ya ka culture ya ka right ka jong ya khando masyap banyada ya ni da ki don ya kata ka political will ngasang ba kim de show ban nang pan slam ki de ban akot sanction ban pentrikam na